Ki bank beron hapo ka Shatri jong ka United Forum of Bank Unions, kata ka All India Bank Employees Association AIBEA, All India Bank Officers Confederation AIBOC, National Confederation of Bank Employees NCBE, All India Bank Officers Association AIBOA, Bank Employees Federation of India BEFI, Indian National Bank Employees Federation INBF, Indian National Bank Officers Congress INBOC, National Organization of Bank Workers NOBW, National Organization of Bank Officers NOBO, kin Khang habaro kawai kari India haka arpunyo Tarik u Kyllalyngkot arjar arpun riu bandawana ka sorkar India ban ashuti ya baro kinong tri bank man lakas ngi sajan. Habakren shikila pathai Khubor haga janmit jong ka arpo Tarik Kyllalyngkot arjar arpun riu ha office Tarikam ke SBI dhan kiti u state secretary ka AIBOC u ba Davis Lingdo but u general secretary ka Meghalaya Bank Employees Association u ba David Lalu kiloong bahapo Meghalaya ru en Khang ye ki bank kum shibenta banis nok tilang bat ka jingdawa bala pelong da United Forum of Bank Unions. Pinong ikon nakaliam jong ki nong patay ko ba kani ka jingelang jungi menta ka long bang ikwa ban ai ko ka press release pen panalang ba ki press shphang ka strike ni ka jing Khang jong ki bang bang yamut ban ya penlong hakar punyo Tarik ku January 2015 kani ka strike kan long bro shiri India kani ka strike ki khot da ka United Forum of Bank Union kapag kantup ya kandai kili ki union jong ki officer but ki employees kabadai ka AIBA, AIBOC, NCBE, AIBOA, BEFI, INBEF, INBOC, NOBW but NOBO. Haka jala Meghalaya ni don tang likely ni kini ki AIBA, AIBOC but ka NCBE. Di kani ka jing pakang Khang jong ki bang haka punyo Tarik jong niu bunai. Ki khot da ki pralak ki nong tre bank ki batre ha ki bank sarkar katugan nitli ki bank Schmidt nang ta ki bank ki banabari ni ki foreign banks ki bank nong kondong ni ki regional rural banks but ki cooperative bank kata komod ha arpunyo Tarik kini ki bank profit kini ya kham like no tang katugan nitli ki private bank ki bamya ye solang bat ni ki bomdon benta ka view ti beli bang ya khot ya kani ka jingkhang bang kalong ba ka sarkar kala pen slem ba ya kawai ka jing ular ni ka ba kala manjur hau snem arajar khatsan ha deng jing yalang jong ki UFBU but ka IBA ka dei ka ba represent ne ka ba ka bawan naliang jong ka management jong ki bank kala ong ba hau arajar khatsan kiliarai ba nginya penlong ini ashti ki nong tre bank haki sini sejan ka baat but sini sejan ka sah second and fourth Saturday shwai kata kumongan chupen TPP kalong ba man ka sini sejan ni she tre steng sini de hau arajar khatsan ni rai padeng jong ka UFBU mot ka association jong ki bank but ka IBA ka association jong ki management jong ka bank ba hachaka mangini tre steng sini ka first Saturday but ka third Saturday but ka fifth la ta ka don ka fifth miniatre full day ningin three process ni aja jog no steng ni but nakatu bang ile three full day aga jaga jog no steng ni ka second Saturday but ka fourth Saturday sing sejan ka bar ko saung ni yoshti te hadin kata pre biang hu arjar ko ar ka IBA kala ong ba kelia menjur bangin ashti ki bank ne ki nong tre bank in yoshti bro south li ki sing sejan Tamot hajaga bang ini tre tang rus ni tre no tang sans ni baki kot kata ka 5 days banking. Teka demand jungi kalong ba ni kwai kata ka 5 days banking. Teka jinglongo kalong ba hau nadu arjar ko ar kai bi ko ba ni lada bia rai ni hapan ya pan ka jingbet na ka government. Teka lada forward itu ka approval jong ka IBA shaka government. Nadu arjar ko ar ka klamdon ke halor kata ka sarkar ka klam ai ka nugu ka order iklam ya kata ka jingya recommend ka IBA nang tapat biang hau arjar ar pulai ro clearai hadu hau arjar ar pusau last arjar ar pusau haka join note
kapa u menai March ka IBA ko bang ngila de recommend saka DFS ni saka government of India bakat ai kata ka jingbet balai ba ki bank jungi kimla bon yoshi adu baka parai jingbet ka sarkar government of India di nadu snem arajar ar pulai ar pusa hadu menta ka don betang kata ka jingong ba ngila recommend and we are awaiting the reply. That is kai baki om ki we are awaiting the approval bakna jingbet ka government and hadu menta ka part 1 ngilay up nadu menta la arsnem la laisnem menta ngilay up menta ngismu bang yamla bani apshu ngya ngilay dawa biam shaka government ba nginya kide bani I know ingi kata ka 5 days banking ne bang nginya 3 tang sansni ti kala don ko ka jingyalang ka bakpat da ka labor commission da ka CLC ha uniu banai hi handai kata ka jingya karan pade ka klamya poison no kan sei so ti ngilai rai ba nginya litbit bat kata ka strike nginya don bai kata ka strike ka at punyu tarik jung ni upanai arajar riu ti balai ba nginya pane kata ka yu ka long ba berkhoi ki controller jungi ka RBI ka SIDBI ka Nabat berkhoi ki trai tang sansni si peyo handai balai mangi ba trai bank ki bangis ki ba shakri ki pajba ngi habban ya trai bun ti naliang jungi pedeng yong ba kita ki arsni bang ya pan bangin yoshti first and third Saturday bakanum thod ya gajing trai bakanum thod ya gajing shakri ki pajba nyong ba man ka sngi pat nadu sngi nongkong adu sngi thodieng nginya trai no 4 minute khambut ti kata pat ngia le banya phya ba 4 minute la dalong nginya trai no khamploi ya ka bamenta la dagi bank ki pli Khuborjylla nam ta ki pajba hata ka por ngin pli no khandai sopo but menta ladangi Khang sambaje ki pajba ngi Khang no sana to tingile khen bai tai 4 minute ladangi tre man ka sngi nadu sngi nongkong hadu sngi thoding ni tre extra ni tre khamtam mi ka ibang tre menta kaladap inunta ka tuki sngi sejan artli bang ya pan shti kajing pan jungi kata ka 5 days banking ni bang ni tre tang san sngi kambut bang idon ga nugo nugo jimbut bang in penthodi ki pajba bali bai boro hi ki bank kam jungi ka de bang shkri ki pajba Henry ka government hadu mentaro kapat ai kata ka rai kapat ai jingtep pa philai yo ne pinong yo kasudon betang kata ka recommendation naliang ka IBA naliang ka government ka snapjar kamong e tinatraw iron kanika strike bang yamut banibu ka atpunjotrik jungni panai man pensmui ka sarkar bang ibrahot genong trei bang ngile that ya kata ka jing up pat ngile ko ai kata ka jing tawa jungi ikani ka di kai kani ka jing hot strike jungi pade kamdi bangnya kwa mungi andre kalalong kumba kilapan ban nangi kilapan bor yangi bangi le ka strike it has been forced upon us. It's not that we want to go for a strike, but the indifference of the government and the IBA in implementing this assurance that they had given us 2 years back has not been fulfilled, so we have been forced to go on a strike. Good. Oh, kani kan nung bay broshi ri India, brokat ki bank sarkar, kato kani ki bank Shimet, boro ki bank nung pandang, atau boro ki cooperative bank ya, dan kan strike kinum ya clear kan si. Shu Khang bini kadon ka Kyllalyngkot lani. Nginya don koi ka demonstration of brokat ki state center, hangnya po Shillong rongin ngipat dia penbet dari ngatrai nginya don hangnya po ka Pulau jongga State Bank of India Shillong. Akan punya trik. Matraya ki pon. Kamu kecing doa jumpi kadai ban yo shti bit kisi sejan ko. Hoi bro. Jadi kalau mentang yo tang artli ki sejan ka first and second ada second and fourth ni atre ka first and third. Hoi fifth ro kidon don ki banai bangi dan extra yang menteri makasih. Kani ka ba tre extra de kalau kumni ka mentang ni awan tre ka first and third Saturday. No ka te sing sejan ka manokong ba ka ba lai jong banai. Ini bangi tray mangi, jadi bangi orang banginum wan tray show kata kesini, bangin kompensasi dia kata, bakinum thut ki pajba, kanum thut ka jing shakri ki pajba, pada yang orang nado sini nongkong nado sini thodiang, nada ka bank ka ayang ni bangi sini sejang ngin yoshti, nado sini nongkong nado sini thodiang, pada ngin ya tray extra, ngin tray tam no sa 10 minit man kesini, tapi pindahin 10 minit man kesini aka sansini kalalong, aspa minit, dia katu kalau kawai katu ka, shti asni bangi ya dawa mangi. Tekfilah. Kompensasi dia kata ka arsni banginum yetre. Kalau itu kendiat long nak ikat dalam long. Beli bangi apa ni kan ni ka.
kalau ni kinong tri bank kilong under a lot of pressure kajing ka kam bank kalong pisung tu iba nia ni haban ya bat ka pisa jeng ipa ba no ka pisa ka bodo na po bank kamri ka pisa jungno ndai ka de jong ki pa ki wan bu pisa ni ki wan ka chu pisa ni ye to ka pisa ni haban ni te na ka to ka jo ka pisa ni ai ram ki bai ka ya kon ta te ngim don ngim la ban pakla tang shi tang ka shi pia do kila don ki bun ki don ki por jongi ba ya kum bakla ngi kum ya siu tam yu brio mo teng teng ka jing ya yu ni kum bakla jaga ban ai shputling ku mai khatwi tli ngim lap shu iti brio itai wei bangi la ku mai tam ngi bun sin ni siu la ka yu la jo ka nang ta ka kam ya po bang ka long ka kam ko pa long ka pa e ba ka pa te ba te kani pe ka khata e ka jingko jingkha jungi te ngi smo bala dang yo shti ka singi jan ngi yo por khandet bangin relax ku mon jo bangin kham ja thai both physically and mentally because yangi physically ro pe nga thrai phisia ba yawan haki bang jungi pro kai pilai na do shphubuji ado sanbuji ka dei ka transaction nam taki pa hadin kata ro ki nomtre jungi ki atre ado nyobuji phrabuji knai buji mentali ki labun ni ki scheme na leng jong sarkar ba ki penyat lang ba ki ban ki ba ki khot ki social security scheme kini ki social security scheme ro gidei bangile mangi lamba jungi kini ki atal pension yojana ki pm jjby pmsby kini gidei ki jing penmi na leng jong sarkar peneng ki ba banyarap iki bodok busuk ibret beriamo tikini pro ngile lamba ki bang jungi te katuro ka additional pressure kalawan ni naro kata ka kam jungi kalong ko pate ka bolong under a lot of pressure tingi smo bala rangi yo shti ya ka singi sejan kan yarap ingi bangin relax kan khata than ki iyo jungi ni yo por bangin ya don bat ki family lo jong punsin jungi singi sejan kala de singi shti ni habon wan tre sunday ka de singi shti ni habon wan tre kakta ya kutu ka jingya de hieng ro ilok ni ulok bunsin la bun tang habang dun hieng la ya khnyum yangi ro kakta ka met ka phat jungi kakta jimu chi pakha ro kakta we are under a lot of pressure ting ismo balada niyo ka ni ka 5 days banking naro kata pat pi menta ski kat kum ka jingya joge ni ka technology ki bun ki kam ki ba mensha ba ni chap ni le apo branch menta ngila sang shift shiki digital mode mensha pinakan mau haba pilik tap bisa pihak benlik besaban pihak ben yeng lain IP baterai yang topo counter in sim ka pisa in tap apo account ji hapor bo fisai ka pisa ro pihak ben besaban mentapat nadu bela mi ki ADM bat ki CDM gadi ba pensai pisa CDM gadi ka cash deposit machine ti pindon kam show ban yu ti ki bun menta kelasang yu ti kanum khata ki pajbaro ki bun ki ong ba ladangi khang mangi ki pajba kumnu ken sai pisa ki sena po ATM mentali ka perthai ba pila ban le ki online transfer ki bunsin ke ni ka pisa pindon kam show ban le sena po ATM sa ai brio khti biang pila ban chu le di ki online banking pila ban le di ki mobile banking ki UPI payment ke menta pun ski ngelasang ban ya shift sikini ki technological ways ti kanum khata ki pajba patna sutunat ba ki pajba jungi ni jala jungi ru menta ki lasang ban ya nangba ban panon kam ki ni ki digital mode of transaction ki bale lamba ki mobile mentali ka mobile ka lalong ka bank ju fi ko an pli account phi laban pli ka mobile fi ko ban phi la lot ka checkbook himdong kam so ban wan cha branch ko ban sha bangan wan cha branch ngan ai way slip ngala na ko ka checkbook phi laban apply ni mobile fi ko ATM phi la ban ayuna mobile fi ja ka ATM phi sungo ba ni ra ngala ja ka mobile don manu ro ka phi la tu ka ATM jonga ro ki le fraud phi laban block ka ATM fi ko ban phap sa phi laban ne ka ATM fi ko ban check ka balance hadu menta ki bun hanong penong kadang ya mentah iba kibun kibun kipat nang ban penun kami kata kinang yawan be supo branch ban kelibang ngala poin yang bisa jonga mo ki payment enrega payment kini kita katulop masrol hendrai mentah baladon kini ki mobile banking pada pilaban check dulu di online banking pilaban check baka bisa kala poin yang kala yat nem tingi semua baik pajbar kodum kata ngiro ladang yo itu ka 5 days banking kan yarap ngiro mungkin kam ada nong tray habang udah beriu ba shat baklan ulaban syakri kampa ada udah beriu ba shat klan kamet kecimut cim khat kecim syakri kata katut
Ini sentuh orang ni ke jenis type B. Atau ke degis